Kani gadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karon lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. U menteri kena ka sarkar pedeng u bapet yakatnat science bat technology u Dr. Jitendra Singh ula ong hanen ka sngi bagathain shatai lammingi kan salong ka pedeng ban kentiu ya ka jingrap ya usentiu safran u bala umar rep balak dor. Lehiar Menteri Bapet iki kamkor bari u Amit Shah Aizol minta kasngi na kabenta ka jingalang kerpang hakabe ade ba ka jingpin kenria ya ka jakasa kisipai Assam Rifles na pedeng kanong ba Aizol Shah Zokhau sang. Bat kaying darbar thawan ka jilla kala menjol dakawai kasur ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Amendment Bill 2008 hakasni perkhat kam ka bakhat du jong ka darbar mangtengka 2008 arpun rio. Ki khubor ki babnya u menteri kena ka sarkar pedeng u bapet yakatnat science bat technology u Dr. Jitendra Singh ula ong hanen kasngi bagathain shatai lamingi kalong ka bakongsan bha na kabenta kari India bakan poisha ka thongkom kari ka balala ban shanya halade lani ka viksit Bharat. Uni menteri ula ong ru ba kani kathain kan salong ka pedeng ban kentiu ya ka jingrap ya usentiu safran u balang ujing thong u bala dor bat bala pendon kam ha ki bun rukom. U Dr. Singh ula ong baya ka mission safran lasdang ban penteri kam nadu usnam arajar shipau ban kentiu ya ka jingpen mi ya u ha Jammu bat Kashmir bat dei haus nam arajar arpuai bala penyar shu ya kani ka mission ban penmi ya usentiu safran ha ki jela ka thain shatai lam mingi kum ka Sikkim Arunachal Pradesh bat Meghalaya. Uni menteri sarkar pedeng ula ong ba ka jingrap ya uni usentiu kalas dang menta ha Menchuka ha Arunachal Pradesh bat ha Yuksam ha Sikkim. Ula benrap baka sarkar pedeng ka don ya ka jingtemu ban penyar shu Sasha Nagaland bat Manipur. U Dr. Jitendra Singh ula ong ru ba ka thain shatai lammingi kan salong ka pedeng ka bala ban penmi buon ya uni ujingthong bala dor hadian ka Jammu bat Kashmir. Ula ong ru bala penslur ban rep ya uni usentiu haki jaka ke bala shui isra khanang ban kentiu ya ka jingmi hanrei klam da penthot pat ya ki bai ki jingthung jingtap ki bala juram. U menteri bapet ya ki kamkor bari u Amit Shah un lehiar Shah Aizol menta kasngi na kabenta ka jingalang kerpang ha ka beadai ba ka jingpen kenria ya ka jakasa ki sipai ka Assam Rifles na pedeng kanong ba Aizol Shah Zokhau sang kabadan kumbakhat san kilometer na Aizol. Lapan klanya ki buar pahara ha Aizol namar kani ka jingwan jong uni menteri sarkar pedeng. Unong ai khubor jong ni ule thu ba kani ka jingwan jong usha ban penskam ya kani ka kam kalong ka badan jingmut bha bat ka banyai sa jingken mau haki pateng paket namar bak dei ka ba ki nong snong kila ap khmi lenti daki paus na menta. Ule thu shu ba ki mizu kilas dang ya kani ka jingdawa ban penken ria ya ka jakasa ki sipai Assam Rifles nadu usnam khat khandai spa prapupra. Dei ka sarkar MNF hakatu kapor balalam khmat da ulal denga kabala bu ahmat ya katai ka jingdawa ba dei tang ha ubnai risau jong usnam balala balaya soy ka saskular yas ngothu jingmut hapdeng ka ZPM ka basan shar menta bat ka Assam Rifles kani ka saskular kan sedang terikam nadu ubnai yayong menta usnam ka District Legal Services Authority DLSA jongka District West Khasi Hills kala penlong ya ka program pensngau thu pai ba hanin kasngi hayo markasa ha District Eastern West Khasi Hills la penlong ya kanika program kum kadak ban rakhe ya kasngi kerpang ha ka bayadei bat ka hok jongki nong thiet nong pet lane ka World Consumer Rights Day ka jingtmu jongka ni kasngi ka long ban ai jing hikai ki pai ba shapang ka hok jongki kum ki nong thiet nong pet bat ki an ke bala ban yada ya ki ha kanika liang la lam khmat yakani ka jingpen sngau thu pai ba da i JJS Marngar Assistant Aid Defence Council but i B Marngar Assistant Legal Aid Defence Council kini ki start ka an baro arngut kila ai jing batai ke babnya shaphang ki an ban yada ye ki nong thiet nong pet da ka ba kham banjur halor ka hok jong ki nong thiet bat ki nong deru kumju kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka station jongka Akashvani Shillong nginep teng biang bat ki khubor ki badang sa.
Kayeng dor bathauan ka jilla kala menjur da kawai kasur ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Amendment Bill arajar arpusan hakasni perkhat kam ka bakhat du jong ka dor bar mang tengka arajar arpusan arpun riu. Hakani ka jing penbait thamai lemba ka tai ka ain rau ka sarkar jilla kala menjur ban wengno eki kentien nakani ka ain ki bala ban lam sha ka jingbu eki jaka ke bahe ba da ka sarkar lani da ki reshimet lemba ka jing thiet bet eki jaka lani da ki wei pat kilan. Kani ka ain rau balawan ra da Menteri Rangba Konrad ke sangma kalayo ya ka jingkersan na ki dekhot kalyang sensyar bat liang persya ru kumju hakasni ban penkut ya ka dor bar mang tengka. Ki dekhot kalyang persya kila ai khublai ya ka jingkloi jong ka sarkar ban sngap ya ka sur jong ki pai ba. La ban kedau hang ni ba kani ka jing menjur lang ban pentri kam ya ka tai ka ain rau kalawan ru hadin ka jing persya ka bajur na kilyang bapher kentop ya ki seng traimon sngobha. Ka KSU kalami da ka jingyat pat ba syaka ing dor bar thauan ban dawa na ka sarkar jilla baka dai ban sangye pentrai kam no mardor ya ka an Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arajar arpusau ka balong ka an ka bathmu ban kentiu ya ka jing baiting ka syaka jilla Meghalaya. Kakanhuan Operation Clean Up OCU kabadan bentah kajing penkhui yakiwa nadu usnam arajar khat khandai kalalek ban yakandu ya Chief Executive Member CEM jongka KHADC uba syambor lang renja ban pensngau ya ka council shaphang kajing don kam ban yada bat peniak pensa yakiwa bat kiwei pat kijaka shong kebadan hapo uput usam jongka kanong yalam jongka ni kakanhuan ikong Patricia Mukhem hakador khas bala Aisha CEM ka KHADC ilaong ba kalong kabadan kam ban yadai kiwa bat ki na kajing sha penjabo ki bami na kajing berat nyut kajing pentu iki jaklia jaklat na ki septic tank bat na kinala syakiwa bat kumju ru kajing site kali hakiwa Ilia thu ru ya CEM bathamai jong ka KHADC ba ka kanhun ka ba ialam ka penkhui ya kala penkhui ya ka wa kalyar nadu usnam arajar khat khandai Ka Shillong ka lapriang ya ka perem da ka jing rakhe ya ka Vasanta Utsav ringkat ka cultural program ka ba isong kya bala penlong kum ka jing rakhe ya ka jingwan ka ayom perem da ka Gitanjali Dance Academy kani ka jing rakhe kala long hanin ka sngi Harilbong Community Hall ha ka bala pen ya ki jing shat classical ka put katam ringkat ki wei pat ki program ki ba pen phu pen phieng ya ka ni ka sngi bat ki lawan ra ya ka jing kemen ka mensiam ka jing pen thamai bat ka jing ya long ka wei Last dang ya kani kajing le akmen da kajing ya procession ki khana school ka Gitanjali Dance Academy ki balapong ki riam tan rai bat shat penyahap bat ki sur jingtem kat ba kirang ya leng ba ka surok Ka India kala kedau ba kajing keno bala penmi da ka Pakistan ba ka India ka don khti ha kajing ra bor ya ka rel jongka kalong klem nong rim Habajubab ya ki jingkeli jongki nong pathai khubor halor ki jingketho bala kren na kalyang jongka Pakistan unong aiktien jongka tnat ki kambari ka India u Randhir Jaiswal ulaong ba ka New Delhi ka kantai jori ki jingkeno ba klem nong rem jongka Pakistan ula benrap ba ka parthai barok ka hi ka tip hangno ka pedeng jongki kam lekno ha ka parthai ka don u Jaiswal ulaong ba ka Pakistan ka deban petshwa yaladi ha ka jakaban kedaukti bat penket pap Hakiwei yaki kam sneu ki bami napo kari bat ki jingbam la bante la kam yaki ha ka jingya kon ya ka final jong ka OC Blue Shillong Premier League arajar arpu san kan long ha polo Shillong mata ka sngi ha ka por san shiteng janmiet ha ka ni ka final ka maulai SC kanya khun persha ya ka Shillong la jong SC ha ka first ground jong ka SSA Stadium Lada ka maulai SC ka job ya ka final la shibet ka janmit kan ra ya ka hat-trick kum ka team ka bala job ya ka final jong ka Shillong Premier League terchiter nadu usnam arajar arpo ar ha ka wei pat kalyang ka Shillong la jong pat kadang ak mi lenti kumno ba kan yo bat biang ya ka nam la du ha ka ni ka lempung hadin ka jing job ba khat du jong ka ha usnam arajar khat khandai laban kedau hang ne ba ka SPL kala nangki yo kat bandang mi kisnam ha ka ba menta usnam la don hadu shipau tali ki club ki bele khun ha ki prapo khandai tali ki jingele kai ban poi sha ka final ha ka ni ka final ka ba menta la khots mu baru ikinong hele kai football na ka team jong ka India ki bele dan pa Shillong menta na ka benta ban pen kre ikijing kon ki ban salong ha Shillong ha ka tayo ka banwan Perkatong ila poy siya kabakut jong ka khubor ka balawan siya pi na ka Akashvani Shillong. Semua ban up mentai ki khubor na den.